Sir Jeon Singh, I would like to request you to unmute yourself and start your session. Whenever Sir Albert will be available, we will continue with him. Yes, sir. Okay, thank you so much, sir, for giving me this great opportunity, and thank you so much for MD sir for arranging us this meeting. And I am very proud to be here and to give a speech here. So the rest of my speech will be in Khasi. So I hope you will learn our Khasi language a little bit. And the ngay kulay piki member baru kita boleh join menta kesini di kadai galat ke bahatam nak menta ke jong pipi ban join menta ni kum no pin smutu ya kini ke plan ke batmai ke Ivan Ri li ban batai we ni leader jong ni batri stom ha mat kom chu kham tami isa Albert Rumnong ibrei great leader jong ni po Mithalia i baju hikai ni baju Arab ni no bengin kiu ha ke em jong ni di kili ban batai pi ka performance bonus haganu kurkom ba pila ban haganu kurkom pinyo yakni ka performance bonus haganu kurkom ba pi pila ban kamai de hang hagani ka plan pemerintah ngiyok hadu kano sansin ka income kamu buat ngiyok kembali isa liok ban batai ni ngiyok nadu strik hadu henriu terik kata fast income ngiyok di income ke paar ngiyok nadu nyo hadu khat di ke balai bat nadu khat lai hadu khat pra ke basau nadu khat khandai hadu arp sau ke basan pat nadu arp sau hadu dekut banai kemat hadu dekut banai piok kemat sansin lada fitrei barok sansin lada fitrei barok sansin haga fitrei sistem full time labanong people porman kesni kena sekentar ketaman kesni fitrei pilek ban yo joining lani repurchase kata pipen he ke team automatic pio income man la kata yo pio income la kini ke plan ken hakaba nge compare kini ke plan ba mensuap pemerintah ke income kala long double ha kini ke plan pemerintah ke bun bha kila yo ban kamai haka ngelapno haka business ke barit ro small business ro haka barit ke income chopi pat ka he ke income nomor balai ba fitrei be ki penhe ke team di mentapat nalor kata performance bonus saya ke ipat ni don di kata ke di keming ka bangan yo ban batai pi menta kata ke di ban khot silver director kan kumno pin kata ke di silver director ka ba kumno menta ba pi pin poi ha ke ni karang silver director ba pin poi ha ke ni karang silver director di kadan kam ye pi ba dan apreng jong pi bang join thmai hang ni dan apreng jong pi ke bala dang shoes dang menta ban join di henrei kam lele kata kani ka perform kani ka rank silver director hadin ba phila yo kani performance bonus ka ba la yo ban batai mene ba kumno ba ma phi pin phi manu ru phila ban yo kani performance bonus rei kani ka silver director pat kani lanu phin yo kani ka silver director kani sa kani ka way pat ka income ngala banong te kani ka silver director ba phin poi kani ka rank kadai ka biwi trong phi nadu ba phi sedang ban thiet tian nadu ba sedang nadu ningkong fast dia nadu ningkong ba phi thiet tian kadai ban poi ka no kadai ban poi khandai hajar biwi ndai tang ma phi marwai ba ka team ka trong phi entire team ka ba ka team trong phi bar ko wei ka thiet tian ka total biwi trong phi ka poi khandai hajar ka ba mat phi la dei silver director kan di silver kata kadai ba phi la poi ka silver director tinggal apa phi manu ba poi ba ki ba dei silver director ki bala ban yo kani ka income kadai lada pi ma pi pila poi khandai hajar pila long silver director te kai ke jing man toy pa da pila poi he ni garang silver director pin yo you da pila poi silver director kum ta pila poi khandai hajar te kumno pin yo pat kan ia ni ke silver director in khot ka silver director royalty ta ka royalty pat kumno pin yo da pila poi silver director kumno pin yo pat ikani ke royalty ke dei nalor pila yo itu ke income jo pi man la ka tio sansin tekan ni pat kanwan hadu da kanwan da kut banai ken da kut bunu banai bu hani ngelayo fast time ngelayo kani ka income ka sin baningkong yo nadu jong new banai me ngelayo fast time kani ka royalty hakaba ngi bon bhai ki leader iba yo ikani ka silver director royalty kala kamai bha te kum ong ngan phai biang mane ka ba ong kum no ngin yo kadi ba ma phi ba ka tim ka jong phi hab ban pen mi live hajar nyo spa san pho biwi
life hajar nyo sepak san po BV kata pihapan penmi te hakan ni ka ladang compare bat kini ka bhaga por men shwa te ba pin poi ha royalty level pihapan poi hai pihapan poi Sapphire director ba pin poi royalty level te ban poi royalty level pihapan dan kanongot laingot ki business director lari ngalak panong deka BV minimum kalaban poi arlak arfsan hajar BV ba pin yo eka royalty naka company kai te mentapat tang khandai hajar BV ba pin yo eka royalty ka dan kam khandai hajar BV ba pin yo te kadai ka bas kam dei ka ba kadai ka basok pihapan shu fokus bahai lagi pihapan trace kam kenang ba pila ban yo eka ni ka royalty kan te sibuk menta to kendiat kumno ba pin yo eka ni pat pila sutu menta ban yo eka ni ka royalty hab dan kaman poi life hajar nyo sepak san pau BV minimum nakat mapi batit mapi bat ka tim jong pi den poi life hajar nyo sepak san pau te menta pat kumno pat ba pin yo eka ni ma hakan urukom te sibuk menta mapi kam dade ba pinda up bah ka BV jong pi kan poi shwa khandai hajar BV khandai hajar ba BV ba pin long ba pin yo eka ni ka royalty sibuk menta ka BV jong pi ka poi nrupo hajar te kadan kami pi sak anota live khandai hajar kadan kam ba pin poi silver director live khandai hajar cuba menta ka BV jong pia at present hang ni benai menta ka poi nrupo hajar ka BV jong pi te ba pin yo ikan ka royalty pat kam dei ba pin up hadu da poi khandai cuba menta benai hi hadu ka kut benai menta pi dan lat menta dan kan terik praterik te kada kut benai pi la ban pun poi kelam num nota Sappo hajar BV menta benai pi tristom pi penmi Sappo hajar BV pi penmi menta kamut Sappo hajar menta pi dan rupo te sa Sappo kamut lapoi wan la lapoi sila ka BV jong pi te ka BV jong pi ka lapoi wan la te ka present BV ba pi dan menta pat ka poi ka no ka poi ka badan menta ka poi Sappo te kamut pila tam ka to ka bang mene ka badai ka no ka badai life hajar nyo sepak san pho pila tam ka to kamut marsun poi ka to khandai la pi penmi hakai sahak tu ka benai pi penmi no tu ka minimum BV life hajar nyo sepak san pho pila yo eka royalty tekat no pin yo eka ni royalty la da pi yo kata minimum kata ka BV da pi yo kata minimum BV la nom no total income jong pi ka laban poi la subo pi yo Sappo hajar total BV jong pi ka tim jong pi tam nom no nyo hajar hadu Sappo hajar kata ka income jong pi la ban yo nalor kata dalam pi tristom pi penhe susu ke tim ka dan kalat pi la ban kiu sekiwei pat kirang ro te na ka banta jong kitu pan ki bala dei kata ka dei nam ta bang batai pi ka dei nam ta kitu brang dei ki ba ka mau pi mene ki ba 4 poi silver tam ba ki dang poi subun rupo hajar ni nyo hajar BV ki ada da kut banai pat ki touch na ek ta ka BV ka ba khandai hajar bat ka BV jong ki ka present ka monthly BV jong ki kami ka no kami life hajar nyo sepak san pho ki la yo royalty te dan pat nap deng jong ni hakin ka plan barim ngila dei ki business director pimpat poi hakin ka bain khot kan ka Sapphire hakin ka plan barim pimpat poi te kumno be pinle mata pidang dei director pila dan argut ki director hak tim jong pi ia menta pat ka company ka bo umnoi ki first time de ka sin ka bain kong pa pin poi hakin ka level Sapphire director ka dei ba pin poi hakin ka level silver director pi haban le kumno pihak nak tu ka lek jong pi ka bala dei ki bala ka subu mta pi dan arteli ki lek jong pi kani ka wei ka lek jong pi ka lapoi khandai hajar BV subu pi khen menta kani ka lek ka ba ar ka lapoi khandai hajar BV dana ki ni ba pin yo ka silver royalty menta kinom khen kini ki lek jong pi subu ka wei ka lek jong pi ka ladan lapoi khandai te ka lek ba ar jong pi subu ka dang kampat poi khandai ka dang dunai kata subu ka dang dei ro hajar kalek balai jong pi ruk kadang dei subu san pho hajar kalek basau jong pi ruk kadang poi subu nyo pho hajar kumta te kan sim ba pin yo ikni ka royalty kan khen life hajar nyo sepak san pho kan khen tang ye ni ki lek ki bompat dei ki bompat poi kata ka no ka bompat poi khandai ka bompat poi khandai hajar kan dei kitu ki lek ki bala poi khandai kanom khen ba pin yo ikni ka silver royalty Henry pinyo pat ikai ka performance bonus ha ka balik si dan updeng jong pi agani ka plan ka pamen shwa pila ka ju karang tala minus sebu PDR besau minus R besau ka income jong pi kala dei 0 dinom yo iai pe ha kani plan menta pat pio anu 10% kan tu bo pio 0 men shwa menta pila yo anu 10% te kitu bo pio men shwa tang 100% menta pila yo anu khat R% te kata kan ka ngalap ka beautiful jong ka plan ka ba pila man kamai bahang ni kinya ba mun shwa den ko pio 0 entah pila 10% pila 12% pila 14%
50% kata kan kadai ka ba phila ban kamai hang ni kan ti ngai phila sai kata ka bang OVP ka ba lada kitu ki tak tu ki elect trong phi ki bla dei ki bla dei lepai ki silver director ki bla poi lepas khandai hajar ka nom khen ni ba video itu ka royalty tambah ka performance phin yo be ne kitu ti subuh manta phimla bat ban poi silver phim poi ki rang silver phi kham poi ma tambah mar balai baki hapo chung ki trai hak tin chung ki hapo pat kitu pat ki lala ban poi silver cái ban GIP bụng này kita bahap yang pi buk kawai kan jong pi kita ba pi menai ki bala poi khandai sampai kita ki khamtre smart pi kilala ban pen poi no life lah hajar nyo spak san pho kila qualify ban yo ikni ka silver director royalty tika ai ya pi pat ka bastana pat ni kalong ya pi non kam su ban poi life lah hajar nyo spak san pho kila poi direct kata ka level ka ban gold director aka tapat pihak ban pin mi no ndesu life lah hajar nyo spak san pho pi pin mi no ar khandai hajar nyospa biwi tamna gitu ki wai ki lek ki bompat dei silver director kan kita ki ngalak banang ki non qualified silver director te phila ban yo te ki na kitu kan te nakalem jonga tang katahi fidan kidu ki sing kelir phila ban phone yang ni phila ban phone ki online jong pi ki ba join pi ki ba ya kendu ipi man la kapor phila ban kontak iki kenang ba phila ban syai susu no ban jia sprang wan nom du jingkermen hai kini kepelan di kumangi i kini kepelan ka biang hadu kata-kata ha ka ba phila ban kamai khambun na kini kepelan ada phipelek jingmot ba da phipelek jingmot phila ban kamai cubo ha kini kepelan ka ba mensua la da phi trei ka banga ngapek ya kini ka pi out la jong ma ka pi out la di ha kini ka how new banai me maka compare bat banai april ka he ka business ka kham he ngala banong ka kham he bah ka business ho banai april ban ho banai mi mar ba totally lockdown new banai mi ti yo bah ban le business tang ba ka income banai mi baduna bat ha mar ba balai bat kawan kini kepelan thmai ka he ka income how new banai mi ha ka ba ngala banong ka ching here ka biwi ho nai mi ka long 45% tang ba ka income pat ka he ho kalang na ka 100% kala tam 130% kan sispa like 4% ka income kala ka bang experience kala kamai wala da karit ka income ha kani ka karit ka biwi ha kani ka how new banai mi kiba ten lek ban len ba nang ba phiru kila ban yo ya kata kalat but nang ni sakmat after 1 year 2 years din sistem arsnam nang ni phila ngin pinsai isya ba phiru pinsa long success can you hear me? Yeah. Yes. Continue, sir. Yes, I'm done, sir. Yeah, done. Okay. So once a great clap